Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kalian persya All India Trinamool Congress TMC kala dawaban penlong da kajing tokit halor kajing KYNNOH jang kaseng Congress baka seng National People's Party NPP kala pendan kam da kapisa bean ban be thong bat thi iki emali nang kiwai pat ki seng san partai habai kran shakilap thai ko bor ha ka apply tri jong nailar unang ilam ka TMC wadai ru menteri rangba barim Dr. MUKUL sama ulo ong bo president ka Congress uba Vincent H Pala ula the da ka bating da ka ong baka seng ka badan ha kaliang sinchar kala be thong ban kring ki MLA na ki weipat ki sengsan partai da ka bapendan kam da ka pisa bean haba kini ki JINGKREN kilami kumtaro ka sarkar bat kinang yalam ki day ban penpa ya ka jingkhoj halor kani ban ka kentu ban penlong da ka jingtokit ka babania halor kani ka phang uloong umukul uloong ru kidan likely ki JINGKREN ka wei ka day halor ka pisa bean ya ka bala KYNNOH bakala wan lengbau drop ka weipat ka JINGKREN ba ka pisa kalawan na ka jingti daw yang bean bat kawai ka jing let thok yaki kam kontrak kumta lada kini ki likely ki JINGKREN ki lawan mi kalong ka badan kam baka ïINGDORBAR bakan ya keren halor kani haba kliu niu nang yalam ka TMC uloong baka sengkan sapej yaki lat ki lenti banra yakani kamat HAPOH ka ïINGDORBAR thawan ka jalla haba kentu yaki paidbah bandawana kaliang senchar bakan keren SHAI halor kani ka JINGKREN umukul uloong kumtaro ki paidbah ki deban keli yaki bahatu ki don keti shisha haki bakum kini ki kambean kata kabadai kamat kabas ngau khiajur na kabanta ka jella bat kinong shong shnong ulong ru lada ki don ki daw ban ngej bakadon ka jing pendan kam bakala na kapisa bean kumtaro nang nu kani kapisa bean kawan bat hakanu karukom ulabo ikani ka jingkeli kumta kani kamut baki paidbah ki dai ban bo jingkeli bat baka sarkar ka dai ban long khoj halor kani ka banta kimla ban chu snapjar kimla ban chu leklet kadai ke JINGKREN ka bakhia Shibun namar tada kini ki JINGKREN ki de ki bashisha kumta ru phila ban smotho ka bakumno kalawai ka bangin saki hagisni kisnem ki banwan laban kedau barang shen unong yalam ka Congress ubadai ru MP barim ka Shillong ba Vincent H Pala ulapen mi yakini ki JINGKREN hadin ka jingle penyaso jong ki langut ki MLA ka Congress syakaseng NPP